Da ki spah ngut ki khun ki hajar jong ka Hima Khatar Lyngdoh, mynta ka sngi ka 5 tarik u Ïaïong 2022, ki la wan ban sakhi ïa ka shad sajer kaba saw, ïa kaba la pynlong da ka Hima Khatar Lyngdoh Confederation on Sports, Arts and Culture, ïa kaba la pynlong ha madan football Lum Nongrim, kaba don ha Byrnihat, kaba dang hap hapoh ka Nongpoh Sirdarship Elaka, Ri Bhoi District. Ka jingthmu hi jong kane ka tamasa ka long ban pynkhih im biang ïa ka shad sajer, kaba long ruh kum shi bynta ban phai dien bad ban kynmaw biang ïa la ka jong ka riti ka dustur, kaba la ïalam da ki longshuwa manshuwa, namar kum ban ong, ka shad sajer kaba dei kawei na ki shad tynrai kaba don nam ym tang ha ka Hima Khatar Lyngdoh, hynrei ha ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Ha kane ka sngi la wan ban sakhi lang da u MLA ka Umsning Constituency Bah Jason S Mawlong, uba la shim ruh ïa ka bynta kum u kongsan ha kane ka sngi, ha ryngkat u MLA ka Jirang Constituency Bah Sosthenes Sohtun kum u symbud kongsan, u MDC ka Jirang Constituency Bah Victor Rani, u Sirdar ka Nongpoh Elaka Sirdarship, u Sirdar Wanphrang Syiem Nongshai, lem bad kiwei kiwei. La pyniphuh iphieng bad pynshongkun ïa kane ka sngi da ka jingshad sajer ba la ïashim bynta da ki riewtymmen bad ki khun samla ha ki jingshad tynrai bapher bapher. La pynkup burom ruh ïa ki nongïalam bad ki dkhot jong ka Hima Khatar Lyngdoh, kiba kynthup ïa ki myntri hima, ki Lyngdoh Raid bad kiwei kiwei. Kynmaw ha ngi baroh iwei pa iwei. Khamtam ïa ngi ki khun ki hajar kiba hap ha ka Hima Khatar Lyngdoh. Ka riti ka dustur, ka imlang ka sahlang, ka riti ka dustur jong ki hima baroh, jong ki hima Khasi baroh, ka long kaba shongnia bad kaba dei ba ngi hap ban pynsah, ngi hap ban pynneh ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. Lada ba ka riti ka dustur ka jong ngi la buh sharud, lane ngi kiar noh, ngim burom shuh ïa ka riti ka dustur ka jong ngi, ka jaitbynriew ka jong ngi ruh nga tharai kan don ha ka tmier ka jingma. Ngi don ïa u Syiem u Kñi uba dei u Plie uba la lam khmat na ka bynta ban pynsah pynneh la ka riti. Ngi don ïa ki nongïalam kiba syndah bad u Syiem u Kñi. Ngi don ïa ki Lyngdoh, ngi don ïa ki myntri, ngi don ïa ki longsan ki mansan. Ngi don ïa ki khun ki hajar jong u Syiem u Kñi. Ka riti synshar jong u Syiem u Kñi, ka rukom pynïaid kam jong u Kñi, u Syiem u Kñi, ka dei ha ryngkat ryngkat bad ka jingïatreilang bad ki symbud ki jong u, ki Lyngdoh, ki longsan ki mansan, ki myntri baroh, ki don ïa ka thong ka bynta ka khraw na ka bynta kumno ban pynsah pynneh, ban pynkhlaiñ ïa ka riti synshar jong ka ïit ka hima. Ki pynduh mynsiem kylleng sawdong namar ki ba ka mariang, ka don ka mariang ba ka dum ka slap. Ïa ka long ka ei ei ka sutnat ba ha kane ka sngi mynta. Naduh kane ka dei ka jingpynïaid kaba stad kaba nalor. Mo, ngi don ha ka met kaba koit kaba khiah. Bad ngi ïoh ka mariang kaba shuwa, kaba shit, kaba pyngngad. Bad ngi don katne. Ngan ai khublei, mo, ïa kane ka Hima 12 Lyngdoh Convention on Arts and Culture, kaba ïalam lynti i Bah Eng Wanphrang, i ba la ïohi jingeh. Mo, kum ki por kiba mynshuwa nga ngeit ka jingthmu jong i Bah Eng ka, i la mut ban pynwandur namar nga ju sngewthuh ba nga kren ïa i ong ba ïa kane ka tamasa kane la riti naduh u snem ïu la mut ba naduh u snem ïu la pynlong. Ïa u nang la sdang naduh 2016. Nga sngewthuh ba kata ka jingangnud jong phi naduh ka por kaba mynshuwa, ki nongïalam kaba mynshuwa ruh ai ka bor ha phi bad nga ngeit ba phi ka kam ka leh ka leh. Kane ka shad mo, ka shad Lyngdoh, ka jingïadem shad ka Lyngdoh. Ka dei mynta ba phi ïa lum ïa lam, ïa u khaw u bah, ïa u soh u pah. Te nga ngeit ba ngi kum kita ki nongmihkhmat ngi tip shai bha ba kane ka thaiñ Ri Bhoi ka riewspah bha ha ka tum kata ha ka ri jingri. Ba ym dei tang nangta ngi riewspah ha ka riti ka dustur. Ngi kum kita ki nongmihkhmat ngi don syndah bad phi. Bad nga ngeit ba baroh kiba don hangne ki don kata ka jingkitkhlieh ba naduh ki Bah Eng, naduh ki Rangbah Shnong, naduh ki paralok parajor, naduh syndah hangne, naduh ki MLA, ki MDC ba don hangne, ngi ai lang kata ka kti kamon bad ka jaka. Ngi sngewthuh ba jingïaid lynti kam dei kaba suk. Phi mad ka jingeh. Bad nga ngeit ba kum kane ka program ba ngi pynlong hangne ka shnong mo, hangne ka constituency, hangne ka Barni Kiram. Ba nga ngeit ba nga sa ai ka jingmut ba ngin pynlong ha man kine san tylli constituency man ka snem kaba wan. Ba ngin ïoh ban pat pat ïa ki paidbah ki jong ki na district kiba pher bapher. Ba ngin pyni ba ka ri bad ka jylla ka jong ngi ka long shisha kata kaba riewspah ha ka riti ka dustur. Ngin ai kata ka nuksa te ba ngin long kata ka ba ngin ïa tylli lang ka jingtylli kan wanrah ïa ka jingjop. Haba phi peit ha ka juk kaba mynta ngi klet ïa ka riti ka dustur jong ngi. Yes, kine ka juk ba ngi wad ïa kata ka jingstad. Pat ngi klet ïa ka tynrai ka jong ngi.